Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Da ki spah ngut ki nongrep ki la ïam briew na ka jingwan pynjulor u phria ïa u kba ha kiba bun tylli ki shnong kiba don ha ka thaiñ Umeiñ, kaba hap hapoh ka Umroi constituency, kaba la jia ha ka 25 tarik mynta u bnai Risaw 2018. Kane ka jinghap phria ka la sdang kumba ha ka por 2:30 ka nohphai sngi, ha kaba bun na ki nongrep ki la ïam kthang na ka jingpynjulor jong u phria ïa u kba, uba ha ka shnong Umeiñ, Mawpun Kshaid, Umdoh Byrthih, Umroi, Umktieh bad kiwei de ki shnong ba marjan kiba hap hapoh ka Umroi Community and Rural Development Block. Na ka liang ka Batesi TV, hynne ka sngi ka 26 tarik mynta u bnai Risaw 2018, ka la hiar ban ïakynduh markhmat ïa ki nongrep jong ka shnong Umeiñ kiba la ïam pangnud halor ka jingpynjulor u phria, ym tang ïa u kba, hynrei wat ïa kiwei ruh ki mar rep bad ki jingthung jingtep, kumjuh wat ïa ki ïing sah jong ki nongshong shnong. Hadien kane ka jingjia, ki bor synshar shnong jong ka shnong Umeiñ mar mar ki la pyntip sha u Block Development Officer jong ka Bhoirymbong C&RD Block bad sha u MLA kane ka thaiñ, bad kyrpad ruh ïa u ba un shim khia ban ïakren bad ka sorkar kumjuh bad ki bor synshar district halor kane ka jingïakynduh jingeh jong ki nongrep. Kat haduh ka por 9 sngi, ki dang don ki jaka ba u phria u bym pat um satia, uba lang lynnong lynnong wat hapdeng jong ka jingshet jong ka sngi. Kane ka jingjia kaba mynnin ha ka por 2:30 haduh 3:02 minit, haduh 3:02 minit ka por, kaba u phria uba jur bad ka lyer kaba la bam duh ïa ki jingrep, ki jingthung jingtep, ïa ki ïing ki sem kiba don hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Nga kyrpad ïa ka sorkar kaban pyrkhat lem ïa kane ka shnong ka jong ngi kaba dei hapoh ka Umroi constituency, ka kyrteng shnong jong ngi ka dei ka Umeiñ village, kaba la jia ïa ka jingjia kaba shyrkhei bha ha ka jingduh jong ka jingthung jingtep, khamtam lei lei kine kiba rep ïa ka pynthor, u kba tang ban ot ruh ym long shuh. La bun ki ïing ki sem kiba la leit, kiba ki briew kim ïoh shuh ban shong ban rieh naduh mynnin ka miet. Nga kyrpad ïa ka sorkar ba don burom ba kan ai ka jingïarap kaba kham bit kham biang, ym kum kito ki jingïarap kiba ngi shait ïohi na ka por sha ka por, kiba hadien shi snem, hadien ar snem kin poi ki jingïarap, bad ka jingïarap ki long kiba tang 2000, 3000, na bynta ka jingduh jong ki phew hajar ïa uwei pa uwei u nongrep uba dei hapoh kane ka shnong jong ngi. Tang kine ki jingkyrpad ba khyndiat nga kyrpad na liang jong ka shnong ba ka sorkar kan peit bad kan khmih ïit lem ïa kane ka jingduhnong jong ka shnong ka thaw ka jong ngi ha kane ka sngi. Na ka liang jong MLA jong ka Umroi u la wan peit bad u la ïohi hi ïa ka jingjia, u la phah ïa nga kum u rangbah shnong ba ngin list ïa ki kyrteng jong kine ki nongjia, kiba jia ïa ka thung ka tep, kiba jia ïa u sying, kiba jia ïa ka longïing longsem. Te lyngba kine ki list nga kwah ba ngan pynpoi noh kham kloi bad nga kyrpad hi ïa ka sorkar ba kan khmih ïit bad kan kham pynkloi ïa kane ka jingïarap, ym ban pynslem kum ha kiwei ki por kiba la leit. Nga dei nongrep ha kane ka shnong bad ka jingduhnong mynta u snem te ka la jur palat. Mutdur phi naduh mynnin u shoh phria kumba 2 baje, 2:30 haduh 3 baje, haduh mynta shi 12 baje ruh phria ym pat um. Te ka jingduhnong ka la palat. Te tang ma nga marwei nga rep ruh ha ka lyngkha kaba nga ïoh ym duna ka 60 byrni. Lada 60 byrni ka jinglut kam duna ïa ka 50 hajar shi snem. Kumba tang ma nga marwei ruh 50 hajar. Te mutdur baroh shi shnong ngi don ki nongrep ba ki bam du khaw ba ïoh nongrep, ba jingduh ba mynta kam long shuh ban batai katno katno ruh. Namar balei ngi kheiñ mynta u snem wat u jyntang ngin ym ïoh shuh. Kane u skum ba ngi ju die ruh na ka lyngkha jong nga, nga ju die ym duna ïa ka 20 hajar. Tang u skum. Te une u skum ym tang, ym long shuh ban ot namar ba kane jingduh ka mut u skum ruh hap ban shu ïeh ïa kane lyngkha kaba ngi shu peit tang next season kaba ngin ïoh ban ot kein. Jingshah don shop ha u phria, ha ka lyer ïong, ha u slap, mynnin ka jingjulor jong kane ka jaka rep jaka riang, namar nga long uwei u nongrep ba rep ha kane ka shnong ba nga rep kba, bad ba ka jingjulor ba long kaba khraw haduh katta. Ba na ka pynthor kaba nga rep ma nga la kumno 10 tin symbai, ba ka jingmih ka long kumba ki snem la dep, ka mut kam duna ïa ka 60 shaneng lane 70 byrni hapoh. Hynrei mynta u snem pdeng i ba ym don i shuh, wat tang ban ot u skum ruh ym long shuh. Te Te mynta ngi na ka liang jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewbiaw kaba khraw ba ha ka jingshah lanshop hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, ka jingduh jingjulor naduh u sying, naduh u phan, naduh ba u khaw baroh kiwei ngi la shah lanshop mynnin ka sngi. Te kumta kyrpad ïa phi kiba halor kiba dei peit, ki bor kiba halor ïa kaban sngewlem halor kane ka jingjia na ka liang jong ngi kum ki nongrep, ngi ud ngi pynpaw ïa phi ïa kata ka jingdiaw ha ka jingshah lanshop mynnin ka sngi ha u phria ba ka la er, ba u slap, ba la beh kyrthep, bad ba phi i kine ki jingjia ba u skum ym long shuh ban ot, te ngi la shu ïeh sah hangne hapoh lyngkha, ngim tip shuh kumno ngin leh ïa kane. Te ngi shu pynsngew sha phi ki bor kiba halor lyngba kane ka ïoh khnang ba lada don kano kano ka lad long ban pynpoi lem kita ka jingsngewlem sha ngi ki nongrep kiba la shah lanshop lane la shah ther pynjulor ïa kane ka jingrep ka jingriang kaba ngim lah shuh ban pyrkhat mo. Kumno shuh ngin long, kumno ngin im, ïa baroh la shah ther lut, la shah lanshop lut. Haduh ka dawai, haduh ki symbai, haduh ki bai tre, bai ktah, bai pynkhuid pynplie, ki bai kara, ki bai kadut ma. Haduh ki chur ki chet, haduh ki sboh ki skor. Bai tre, bai ktah, roi ai da ka machin mo. Ani ma ka lai ki. Tang thia ba du ra. Ka lai ktah, tang ka bai du. Ngi ji saw jaka phi ba lum. Shu ai dang machin dang la lum wan sa. Lai jaka saw jaka, saw jaka, jaka rep ba lum. I rok ko ba ma. La i rep mo snem snem ban bam mo jinglut. Kot ina ski. 20,000 la jingkot ina kat benda. Snem snem mo. Kot. Kuma. Tai snem julor, bat snem julor, snem bam, tai snem free, tai long kano ma jingduk long. Shu nga ba rep mkher. Nga le pyrthei tang bai lor, bat adang da. Ani. Jepoi na, jepoi tang bai na.